Ha ka jinghiar jurip jong ki myntri sorkar kiba dei ki nongïalam jong ka komiti kaba dei ban ïakren bad ka sorkar Assam ban pynbeit noh ïa u pud u sam u Bah Nastar Kharlyngdoh, uba dei u rangbah shnong ka Umsaitwait, kaba hap ha ka jingwan kam jubor jong ka Assam ïa ki jaka ha katei ka thaiñ, ka dei tang namar ba ha ka por ba ka jylla ka dang hap ha ka Assam ki don ki paralok Garo kiba phah register ïa ki patta khyndew ha Assam, namar ba ki nongsynshar jong ki Hima Khasi kim treh ban register patta khyndew. Hynrei kiba kum kita ki don tang katto katne, hynrei kumba ka long haduh mynta, kumba 90 na ka 100 ki don ha Meghalaya. Namar ki jingmyntoi ba ki paidbah ki ïoh kum ka umbam umdih, ki job card, ha kaba trei ki skim MGNREGS, ka bording electric, ki skul bad kiwei kiwei ki ïoh na Meghalaya. Before 60, kine ki jaka baroh ki don patta hapoh Assam, haduh mynta ruh. Namar ki claim ïa ka patta jong ki. Namar ka liang jong ngi ka Susil Bad Seda Umdong ka Dusla. Ïa ka jingshisha. Ngi shu kam hynrei ka border history ka dei ruh Wah Tyrsung. Dei ngim ruh Dusla. Wat Sordar ruh ka trai um lah ban ai ko Dusla. Te kaei Sordar ruh ai kata ngi lah ban tip. Dei kaba ngi tip ka long ba na ka liang jong u Sordar Umdong ka Dusla. Te hynrei na ka liang paidbah ba dei nangne mut naduh ka liang Wah Tyrsung shiliang. Ka mut ba naduh ba ngi ïoh state ruh ngi don hapoh Meghalaya hi, ki development ngi wanrah na Meghalaya hi, bad ka Assam ka trei tang haduh Wah Tyrsung. Te Wah Tyrsung, Wah Tyrsung. Te hynrei hadien 1982, haba ka Assam un ka mut wan shna katu veterinary. U don utu u DC Barman, itu ba long commissioner ka transport, u DC jong ka Nongstoiñ. Te ka council bad DC ki la object ban shna, kim shah ban shna katu veterinary namar ka dei ka jaka jong ngi. Te hadien ki ïakren kumno kumno ngam tip, hadien ba ka Meghalaya government ka Assam government ka trei noh. Te ki document jong kine ki land owner hangne ki don sha Meghalaya ne ki don ha Assam? Kiba kham bun da kheiñ ki original document ki don hapoh Assam. Hato shuwa ba ngin ïoh ka state ke? Shuwa ba ngin ïoh ka state. Shuwa ba ngin ïoh ka state. Ym dei hadien ba ïoh ka state. Shuwa ba ngin ïoh ka state. Namar shuwa ba ngin ïoh ka state. Ka daw ka long ba kine ki sirdar Jyrngam, ki sirdar Riangsi, Jyrngam bad Unglam kim ju ai patta ïa ki ruh. Kata nga kren jingshisha mo. Ha, shuwa ban ïoh ka state. Te ki briew namar ka jing ka convenience jong ki, haba ki kam jaka ki hap register hapoh Assam. Ka dei tang kata. You should invite the CM na. Te hynrei ba long mynta pat ki paidbah in general, paidbah ba don ha ka area, ki kwah ba don ha Assam, ki kwah ba don ha Meghalaya. Meghalaya, Meghalaya. Bad haduh mynta hi ka development baroh naduh Wah Tyrsung ka don ha Meghalaya. Phi peit na ka liang ka light, na ka liang ki job card, nadong shidong te don wei arngut ki lang ïong hi. Kata te don beit. Mo. Te hynrei in general baroh hi ki don hapoh Meghalaya. Bad mynta kane wat ka Assam ka wan ban shna ka surok kham ka la kiew kumba 200 meter ei. Ka la don ka objection te ki la sngewthuh tang tu.